Hadin bagi New Trap Integrated Territorial Organization hito kaladap ban ujor persya ya karyang do Veneer Industry Private Limited hagi tenat ke sarkar jela habaya dei bat ki kam ki balong persya ya ki kendon an ke organization hak ar pulai trip leber arja ar punrio kalalaj ban bo sa ya kawai ke jing ujor Hamegalaya State Pollution Control Board MSPCB persya ya ke industry halor ke jing penjabo ya kal air. Habakran sekilat pathai kubor ubat don bok dakhar presiden ulaong bagajing jabo ka bami na katega industry kalaban kata sibun ya ka maryang mat kumjuru ya ka kot ka khia joki pajba ulaong bagateke industry ka klembu satiai ya ki pollution control device PCD kumbala batha bat kumta ka board ka diban shimkia halor kani ba mentuk sing ka khat pratare ku nai match bangla hiar sadam station po industries man check ta hak tu ka jing legenti hapor bangi ya ni labba ka wei ka jing tedam ka ba yong ba dan ne kata ka ba isat met tingi la yo ban ring dor bat ha jing don rengkat jom ki lat thai ko bor to sniru la yo ban ring dor tingi la wan ban ujor ya persya ya ka ka riang do veneer halor ka pollution ba ki klem on ya kata ka PCD lan ne kata ka pollution control device tingi la wan hang ne ban ujor ban dei ban te lakam bat ban shim action ya ka riang do veneer bat ban penstom ya ki namar ki la pelai ka tedam namar ba hang tu ngi suspect pat ngi thu shai ba kini ki company kimshim pendon kam yo tau PCD lan pollution control device tangi hang ni ngila ajimut ya ka ni ko office deng ba member secretary jong ka mekla pollution control board ba kidai ban her marmar mdai tangi kitu andre brokoi kitu ki industries ki ba pengken ya ka ain ban te la kam ya kata ka pollution lan ni kata ka le air basne ko ba ki pelat nakalian ko jungi ngila kontu ko office ba ki dei ban le batenge bat la dalam ba ka long ka feel lan ni hakini ki material kita ki waste ki ba ki thang hang to ki dei ban control kat kum kata ka juk ka ba menta ka ba kanum dan ka jing kata kum ba long haberni philai I shai ba bro kha khamtam ka ki nong song song ka jela me khilai I kat no ka pollution khamtam ka jela me khlia tang da badon kata ka jabot na po berni ngila yo ya kata ka ba khmat do ya ka jing jabot tengim kwa ba kata ka kumyam ru kan long kumju tengila kuntujur ba kidei ban penstam ya kini ki company ki balak tam bat kidei ru ban betha ya ki bat ngila kunturu bat de ban khang mordor bot ya kini lada kim phat la ban pembiang ya kata ka PCD lan ya kata ka pollution control device bat ngila ong ru kira lada ki pendon kam ya katu arab sau kunta ki haban ya katu ko boiler ka joki makir ki haban ayu be ya kata ka device ka ban te lakam ya kata ka le air ba jabo no to o ya kata amla hiban len namar ba hoaj lam jim badon katai kita ki approve na ko government la rakam don pi lai iam tangka jakaru hang tu ka de jong MCL kumno ko yo la chu jar jar menta bandong kum kanuksa menta lada syong ki parado persnam ki jongi ki berde tanggi kwai dong lada pi tang ka nuksa po umroy ki evek wot Noror kata ulaong ru bagajing penken kendon katega industry ka dei namar ka doni a selandat bat kumjuru ka jinglek kelut ka jingmat la bat benrap balada ka sarkar kam nei a halor kane ka seng kan sim da giwei pat ki sen jam ki ba kham ting e te buka ba phla pan kamut kadon gen ka ba selandat ka ba jing ya ai ban sam dat de halor kan ni bangi haban wan man lagi department hadu ka pollution control board hadu ka forest department hadu jong ka MCL bat ni don ka jing suspect ru wat tang ya ka rukom yu kilait hang tu ru ka ba lai kandon bet ka air ka ba shadien ka ba kila ban ya play game te ngina pan ka liang jungi halor ka kata kumbapiang ba kadon ka kata behind the scene mo tata daw ngi haban mi sakmat namar ka sarkar ka long ka ba mala ka ba kulot bat mentangi la iru ka basalen beling ong ka basalen namar kila kwa bi ban maj beji kini ki dieng ki klau gi betap nda ka bomburom syo bat dangshen ru beling haban keren ya kata ka ba ong ba ki kwa ban penselen ya ka mai ka mariang ko jungi namar ba lada bi kat kum ka statement jong UCM jong JHADC ru ong badika sarkar hi ba penbor ban ai kita ki permission ban sha ban play tagi karkhana gumni gum tai bat ngimde hiru ban sung phala namar ba ucharman jong single window agency ru dehu menteri rang ba kontrak kongkal sang ba te kania brok hot ki jing wan ja ki kam ki ba ki nongwei
Lani kita ki buan lek business hang ne ban tanu tika spa ga jong gabri nyok tra dei ka jing so jung kadan ka jing ya dei bat ka sarkar bat so ko ngim de ban plat ba ki pa ba ki de ban tip bo tu try ka yang do vinir menta u ya kon election na po West Bengal te obviously ki don be ki political backup ke besar kai takadaw kim ken snap kim ken kor ki gabri nyok tra bat ki le be kat bomon tengin kalian jongi kumba piti ki patba ki tip hi ba ka hito ka scam be ha kanong rem ja kat bejia long kat balong lada sa tunju ha kano ka kamru ngin ya ju skmat ngindang sei shushu bat ka barang sakut menta ka dei jong ka labor jong baru khaji gitu bat ngidang lum ya kita ki data bat ngin selek ru ya ka berungkam ngin ujor sa ka department te ndala kod uni bunai lada ka sarkar kam lei kam si ki machine ani kimte lakam ya kata ka jing pelaji kini ke leer ka balong bi te mban se ka hito kan sa ai da ka jing sneng ka ba serkai untang ya kini ka menengkong in ai sai ya kata ka jing sneng ya sarkar nambar ka sarkar ka lolong kung pa ni haban ai jing sneng ya ki da ka ba degi kam ki bangin proses lolokat kum ka riti trikam jong ka seng bat ka riti trikam jong ka konstitusi jong ka rindia. Oh ya kata te kumpa gila si i ka hito ka le kumta ta kemat saya mat ngila ban wan hangno ha kano ka ngin wan syong sano ngin le nom to hendrai kat kum ka yo bas ko wai runga kentu ye kini industries ke badan hang to kam tamba haba ki shimar ne ki produk persnam ki jongi so bah ban pembiang ke pisa ka ha ka por ka badai pat mendai ban thok mendai ban support namar bon ki bla ujor singi ba kila sa penduk ya kata ka hok ka jungki haba ki wan hang tu da kita ki dieng ndai kita ki dieng ki ba long be an ndai ki dieng ki ba ki la don da kita ki transit pass lan kita ki TP ki don ki kot sla ki babiang hawal la kata uni u mender pat u khunyat ya ka dor ka baret pat suka wai ru u nyon ben baru pensa kai ke bisa da kisnem haba kini ki jongi ki ba bela kumto ki bela ke singi na hakisi singi ki don kam ya kata ka bam te lada ngidang yo kini ki jung jor ta komot kini ki company ngimban seng ya haban khang hidalade Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.